Ya you try the saya siap yang so bhai phi sang dekat channel ke jongakan ban ngaji so tenak ngaji so I banyak keren ya ka ketien ke jong blekan dia ni asi pamentaru kan ko banyak keren bat phi naka siti upol sang sigi room kan nong ka bakat ar ka khat ka ban kong bat ka ba ar ma te ka siti ke jong pol sigi room ko ong no ko ong namar kata ngakar pa de phi ko para banget na kita jadi snai ke jong blai mat ai ti no ya ki met jong phi kum ka jing knya ba im ba khut ba pen song ba ai blai ka ba long kan ka jing shakri ba kan jam sim jong phi nang ta pada ko no wat pen seriem to wat pen seriem man ka ela dia bat kan ik perthai ndai tu pen kladur no ela dia kan da ka jing pen thmai ya ka jing mut jong phi khnang ba phin ya tep ka ba kum no ka long ka mon ka jong blai kan ka mon ka jong blai ka long no kalong ka bapha ka bapen semua bah bat ka baca nai te ka ta ka di ka mon jong blai de ka ban kong e bo blai kwa ni kalong ka jing shakri ba ka jam sim om ka batang shabar ka bang shpni khmat ki brio bang le jesen nengi le shisha tai nengi le kap jong blai de ka ba ha ka do nu chung ya ka sim mal ublai wi ka ba shapo mi ka ba shabar ni ki brio ni ki para brio para mangi tang ka ba shabar ma dari beli wi ke ka do no de ka masiem tu beli kwa ba ka ji shikri ju ka long na do ka masiem te la ringi kwa ka ji shikri ju ka long na do ka masiem ke ka bangin dan kam ni kong ka dai ka ji ka asien ka ji yang ji su nambar nala dia na bar ngim la ka dan kam so ka ji ka la no po ka masiem kata ka di da bangin la yang ji su la ka asien ni te hang ta ka ni sala ban shakri mar ka ba ar ka dai da ka ktir ka jong play kan nama da ka tien ke jongi ki brio da le le ngim la ban tha per thing la man per ka lai ji im ningi dan kam da ka tien ke jong blai umbo jisu ong bo brio baro im om tang do ku pu ne da ka tien baro ka bami naka sintur ke jong blai ken mamut nongi dan kam ya ka tien ke jong blai man da ka sni knang bakan la on pathamai ya ke jimbu jemper khat tip nem ki brio ka kilong ka de ke jimbu jemper khat ning kong ki brio ki per khat hang ne bat kan dia berbor ublay ong ka deke kambaran thman mar ke ik bangi perkhat hang ne kale ya kan ka donot bat kami dak sentur bat haw kami dak sentur kata ka pelong ka jing em ngi dengan dan kam ya ke dan kam ya ketin jong blay mar bangi pule ni pusan ya ketin jong blay kata ka dan ka jemut jemper khat ka ro ka donot bat ke bangi keren kan mi ketin jong blay bat kata kan berkelai ka jing jongi ban im kam mon ka jong oke tetang dai ni tien belum cuma baro kale cukup pajongi ubah peneng haga keteng jong Jesus Christ ai ngu ka jam tau bleng ai ngu jong ipi baro ka kipas ngap